Sa shisien biang ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi kiba peit ïa kane ka program ha ki Sawlad Channel. Ha kane ka por ngi wanrah sha phi ïa ka program ba ïadei bad ka jingbatai shaphang ka jingpang HIV AIDS bad ka jinghikai kumno ban ïada na une u khñiang jingpang. La pynlong ïa kane ka program hapoh Community Hall Namdongbi ha ka 20 tarik Nohprah 2025. La pynbit pynbiang ïa katei ka program da ka Link Worker Scheme, Society for Urban and Rural Empowerment, SURE, da ka jingkyrshan ka Meghalaya AIDS Control Society, MACS. La pynlong ïa katei ka program ha ka nohphai sngi jong ka 20 tarik u Nohprah 2025. Haba sdang eh jong kane ka program, la ïoh ïa ka kyntien pdiang burom bad ka jingmait phang ïa katei ka program da i Waheh Shnong jong ka Namdongbi. La ai jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka projek LWS da i D Luwait. I Sar S Tariang i la ai jingbatai shai halor ka HIV AIDS bad ka jingshah ktah bha da kiba bun ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi, khamtam ha ka thaiñ Jaintia Hills. I Ma Philemon Shylla iba dei iwei na ki riewrangbah i la long i kongsan ha katei ka program bad i la ai ka jingkren ban pynshai shuh shuh halor ka jingdonkam ban ïada na une u jait khñiang jingpang, khamtam ban kiar na ka shongkha shongman pathar. I Sar Iban Khongshei, Secretary Balang Shnong Namdongbi, i la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka khubor Christmas ha ka jingrakhe Advance Christmas ha katei ka program. Ïoh ïa shem lang ha ka pynman ïa kane ka program kane ka sngi. Nyngkong shabi ïa ka ïa ka jingkren ka ri sumar ïa ka ïoh ïa ïa sia ïa shai nang ïoh ïa wan lang ïa ka sngi ini. Nga na ka liang nga sngew ïa khublei ïa phi baroh ïa wan ïa shem bynta ha kane ka hap ïa kiar hap ïa husiar ïa ka man pa re. Mo khnang wa ma ïoh kam wi khñiang ne kam wi jut mhoi wa em wa chnong thaw ne ko im lang sa lang i. Ba kam khana ma ne ka ma ne wa hap i ma ïoh i wi jut. Mto ïoh i wi dawai ka wi dawai khai ri ne ïoh i wi dawai ko. Ni khnang sien da ïoh ïoh hap i wi dawai waroh chyrta. Mo sien da ïoh ngi de pynbha. Bad hap ne u dih duwai khnang ïoh rap im slem eh. Kane ïoh rap ïoh ïoh shawi eh. Hynrei ïa ïoh ïoh sha inang mo sa tho im ïoh ne. Te daw khnang ïoh la inang wi hap i man ka husiar hap i man kiwa kiar na iwon iwon khamtam na ka shongkha shongman khamtam na iwon iwon i bynta. Mo te kiwa kwah ïa u la ïa u khñiang ki da tip ki kamon kwe mo u kiar na ka shongkha shongman pathar bad kiwa kwah kumem teng ki mem i kheng ki la iwan la ki. Mo hawi ki em kam kani program te u klam ne to serom. Mo ada serom te ngi klam. Mo kam ngi jait program te ïoh ïoh la ki rally la la ki iwon iwon ki bynta le ha sor mo dong le da hap ki u kubai le da hap ki khana shaphang ki khñiang le shaphang ki kjut. Kar kam te i hei le mem kam serom i hap i klam lai khnang wa ïoh u lait ïa u nongïakhñiang. Mo kam ong ki ni ka kong nong ïa wa. Hei ni em ni kari wara ki bad em ni doktor le. Kiwon kiwon mo ki man dei man pa le. Mo won ni won em ne hynrei ïa u lai test bad. Mo ïoh ïa la ki chang nongïakhñiang khnang ba ki man dei ki man pa ki rong i ïoh man ïa u husiar ïoh man ïa u take care. La hei won ïa won bynta. Duni ki NCC ni khublei khublei chibun chihajar. Nongpynlait ïa kane ka program, Kong Iba, ba nongpynlait ïa kane ka program, Health Minister, ïa khublei ïa u Chief Guest jong i, kam kane ka por, nga ïa noh na liang la shor, kam ong ba da, i khublei ïa baroh, oi em ki mo, oi ki em ki sñiaw ïa ka. Ïa kane ka shor, lane ïa ka society jong i, ko i tip pyrtuit ïa ka Society for Urban and Rural Empowerment, i ba tip pyrtuit ïa ka shor, ka shor, ka sdang ka, ha u snem 1994, man ka faith based organization, kata ka Office treikam mon sngewbha ka seng te ka Balang Unitarian te ki khynnah samla hei por iwa ïoh seng ki ka kam ko ong te ko i training ïa ki bru kiba em sha thaiñ nongkyndong. Lai ka shakhmat haduh wa ha u snem 2003 pynkhai im ïa ka. Mynshuwa ka i pyrtuit ïa ka toh ki ka National Youth Liberal, ong noh ka NGO na bynta ki khynnah khynroo. Hynrei ha u snem 2003 da pynkhai im da i pyrtuit ban ki ka Society for Urban and Rural Empowerment. Da man leh la u secretary uba oi em ne i em u tip em u tip ta u Dr. H H Mormen u man leh pastor ïong ka balang ïong i ba da man secretary u naduh itei i por haduh katni. Naduh mynshuwa hi kane ka NGO lane kane ka society ïong i da pyrshang ruh i training kiba khamtam ne pyrtuit kiba ong ki empowerment ïa u pynkup bor pynkup bor ïa ki bru khamtam kiba em sha thaiñ nongkyndong. Hei liang iba ïarap i training ka mon u pynkup ha ki kam ha ki kam lane ha ki thaiñ se ha ki kam seng khih seng jam. Project kiba i hapoh ka NGO ïong i lane ka seng ïong i ba da kren i katni. Uwi toh ka halfway home, u ong ki kata ka ïung lane ka home na bynta ki bru kiba em bynta ha dkhot met, mental illness, kawa em ïa thaw kren ïong ka toh ha Sabah Muswang. Ïa kane ka project ka sponsor lane ka bei poisa da ka Directorate of Department. Kawa ar wan toh ka skill training kawa da sponsor da ka MSSDS, kawa le wan toh ka PBR, Public Biodiversity. Kawa soo toh ka focus, kawa khamtam sha i nongkyndong lane sha thaiñ sha i tip hapdeng katu ka group kawa ïoh poisa ki ka sorkar 5000 tyngka uwi u member. Kawa san wan kawa ka mari UP, ka Link Worker Scheme. Ïa kane ka Link Worker Scheme da kyrchan da support da ka Meghalaya AIDS Control, da sdang ïa ka leh ha u snem 2021 hadien ka COVID. Shnong kiba kren ïa hapoh ka project ïong i toh hapoh 110 tylli, ha baroh saw tylli ki block kiba kynthup ïa ka Laskeiñ block, Thadlaskeiñ block, Amlarem block, bad ka Namdang block. Te kine ki shnong kiba kren ïa toh ong kiba ïoh i, hynrei lyngba ka data kiba collect i na CHC na PHC, na center bapher bapher, ïoh i select ïa ki village. Target kam ong haba kren i em i target. I hapoh ka project ïong i, target ïong i, i ong i HRG, i high risk group. Hapoh kita ki high risk group ki kynthup i female sex worker, ki injecting drug user, ki MSM, men who have sex with men. Kiba ar wan toh ki bridge population, hapoh ki bridge population kynthup ki migrants, ki truckers, ki vulnerable population wan kynthup ïa ki bru kiwa at risk, kiwa ïew man ïa ki kurim ïong kine ki IDU, ki kurim ki migrants, ki kurim ki truckers. Poi wan ki general category, ki ïoh ki kane ka kari, ki integrated counseling testing center, ki STI treatment, bad ki ART. Wa ïoh i bun hi kam ong ki chnong man la lai phi tip, tip wan i wa dang bun ki chnong kiwa duna mo ha kane ka jingtip kham ïa jingpang HIV, hei wan i rukom wa toh teng i kam pynsngew wa hei chnong tane wa teng i wan chakhmat, man la teng i wan chakhmat na ka jingtip wa kham bniah. Dei wa em i kine ki, dei wa em wan kine ki project, ïoh i wan sha ki chnong ki thaw ïong phi, ïoh i pynsngewthuh, ïoh tip phi shaphang kine ki jingïada lane kita ki service kiwa ka project ïong i, i ko i ryngkat i leh da ka jingïakren lang i wa ki wan ki department. Kane ka project ïong i leh te shu ko ka mon u e ka jingïarap lane ka service, u ong ki ka free service, u dei u pynsngewthuh ïa ki bru ha kiwei kiwei ki chnong ïa ka jingemkam ïong ka jingïada ïong u khñiang jingpang HIV. I kam ka project sngew da ïa ka jingkmen ka wat ko ba ïoh ïa ka jingkyrchan, kane ka sngi da ïoh ïa naduh 2021 da kren ïa ka chnong ïong phi. Ïoh skhiat ïa kata ka jingïakren lang. Kam ong wa heh chnong leh kamjooh ryngkat bad ki VO, ryngkat bad ki EC member ïong ka chnong man ka wa sei soh. Haduh wa da ïoh ïa arrange kam kane ka program ka chnong ïong phi. Ïoh luti lyngba kane ka program. Wa da ong u ma heh chnong mo, ka jingthmu ïong u ïong man ka wa heh. Te ïoh luti hei bi wan i por ïong ïoh shu i u pynkhreh sam heh, khamtam ïong ïoh ka bi ki ar ki nongshong shnong kiba dang leit, ïoh sngewthuh ki kham bniah sha u khñiang jingpang HIV. Haduh ite don hi kyntien, khublei shibun. Nyngkong ïa katu ka jingklam ïong i ni por, nga ïa jan bun na pyrdi ïong i, da kham tip chuh chuh i shaphang ïong ka Shor NGO, ka rukom khreh kam ïong ka, kamjooh leh ïong ka Lead Worker Scheme. Da katu ïa u khun i, ïa i Sir S Tariang na ka Disha Team, u ïa phi ïa ka jingklam ha jingïatoh wa u HIV and AIDS. Ini kon jam i mo ïa u kai ka ïa lynti i phi phi u em ini ka thaw. Ïa u pynman kam ini program ka u i jingmyntoi ïa i phi phi. Kong i ba pynlai ini program. Ma P Shylla, wan kam chief guest, kamjooh leh u chairman ïa ka block. Ma Waheh Chnong ïa ka Nandong B. Ma E Khongshei, wan kam rangbah balang. Ïa phi lang baroh ki nang chim bynta, nang chong chnong ïa ka Namdong kamjooh ïa ki chnong ïa ka jan. Kamjooh leh ïa phi baroh ki staff ïa ka Shor, ki wa da pynman ïa ki program. I khublei ïa phi baroh, ba ïa u suk ïa ki program man u lai man. Nga ïa ini por, nga ïa bynta ïa ka office ïa ka District Integrated Strategy for HIV AIDS, ko man kam ka office ko peit ko jngoh ïa ki program pher pher. Wi to HIV hapoh ka District West Jaintia, kamjooh leh ha East Jaintia Hills. Ïa ïa i jong por ïa bynta ïa ka office ïa ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong. Ïa u e phi ka jingpynshai, ïa u e chuh chuh ka jingbatai ïa ka HIV. Sngewbha kmen shi kate ba u heh chnong ïa phi ïa i thaw. Man u wa start, u bru wa start. Sñiaw ïa u lada ïa u ïalam ïa nga. Te shibun ba sñiaw shiteng ki jingbatai ki jingpynshai da ïa u ma wei chnong. Da rok sñiaw sting la. Lem kam de u klam ju ju ju. Te shibun ma ïa ka jingïalam ïa phi u pynshai nongshong chnong ngi. Heini por Kaba da bok ïa nga ïa ka bynta u nang klam shuh shuh shaphang HIV. Ne ïoh ïa klam kam tu ïoh kli jingkylli ïa phi ïa to wa shibun ki bynta ki ïa to wa HIV. Batai ne phi dei wa man bniah ïa ka klam ne dei wa pynkynmaw ïa phi ma. Te kaba long ma wei chnong wa chwa u pyntip ïa phi kam ki nongshong chnong wa uni u pynïang HIV kat wa dang mih ki sngi ha kane ka jylla Meghalaya ïa phi dang bun dang bun te dang saphriang dang saphriang uni u pynïang HIV. Te hapoh ka jylla ïa phi 10,000 tam ki bru ki wa da ïoh ïa uni u pynïang HIV. Te 10,000 tam to ki wa da bill mi shakhmat u leh ïa ka test kamjooh u sdang ïa ka dawai. Te dang bun bha u dang rieh ha ïung ha sem. Wat ha pyrdi ïa ngi heini por dang bun bha u bill u leh ïa ka test. Ym tip em ne em ïa u pynïang. Hoi mynta test ïa u em ïa u em ïa u pynïang. Te katkam te, kaba nang mih ki sngi ki bnai ki snem, kaba nang mih ki bru, nang mih ki bru shakhmat u leh ïa ka test, kate nang bun ki case ne ki bru wa ïoh ïa u HIV. Te ha met ha ka jylla ïa u ruh 10,000 tam. Ha ka district ïa ngi ka West Jaintia Hills. Ka em kaba 3,000 tam ba ïoh ïa u HIV. Ma, ha West Jaintia Hills 3,000 tam, ha East Jaintia Hills 2,500 tam. Kine ki district kan ar tylli ki, East wa ka West Jaintia ki 5,000 tam tu ki ar tylli. Ma, ka pyrkhat phi na ka 10,000 tam ïong ka Meghalaya. Mar shi 55%, mar shiteng ïa kata ka 10,000. Oh, ki nongshong chnong, ki wa sah, wa shong, ha East Jaintia, wa West Jaintia. Sngewsarong ïa kata ka man. Te man khubor wa bha ne, khubor wa ka man. Em kam shuh shuh ma. Ïa kata ka I na ka office jong i, kamjooh leh ka health department, PHC, CHC. Man ki por ju pynman kam kine program, ïa u e jingbatai ïa ki nongshong chnong i, ïa u ïeng u sngewthuh, u ïoh u HIV, ïa u ïoh u ïada ïa lade, ïa ïa u lait ïa u pynïang HIV, kamjooh leh ïa u ïada ïa kiwei ki wan ïa u lait ïa phi samphriang. Ma, te kumta ïa klam naduh mynne te batai da kylli ïa phi shaphang HIV. Te ïa HIV kumba dei tip kyntu ïa u to human immunodeficiency virus. Na ka pyrtuit jong u pynïang ka sngewthuh ïa ba uni u HIV to u pynïang u ïeng u pyn duh ha ka met. Lait ne te ym ïoh phi ïa u HIV ne wan ne wan. Ma, ha u ksaw lem em HIV, ha ka masi lem em, ha ki sniang ki siar ki sim, kiwei kiwei ki jingthaw, ym ïoh phi ïa u HIV. Ym em HIV ki mrad, ki mrad. Ma, hynrei duh na ka snam, duh na ki bru. Te nangta daw, ka jingsaphriang jong u HIV leh man ka na u bru ha u bru. Ma, na i para bru ïa u pynbi pynsaphriang ïa u HIV. Ym toh na u mrad sha u bru. Ma, ngan sngewthuh bakla ïa te. Te ym toh na ki khñiang leh. Na kawei ka wan ka liang leh, ym ïoh phi HIV. Lait na ka jingsaphriang na u bru sha u bru. Te ki lad ki rukom u HIV ban saphriang u. Kata to kaba don ïa phi ne. So te ki lad ki rukom. Kawei nyngkong to dei ïa shongkha ïa ki bru kiba da em shuwa ïa u HIV. Kamjooh leh ka jingshongkha pathar, ka jingshongkha klet. Kamjooh leh ka jingbun mut ki kurim yong i, te la bun ka jingma ïa i. Kawa ar to na ka manbei jong ki khon, ka manbei wa da em shuwa ïa u HIV ïa u pynbi ha ki khon yong ka ha por wa pun khon lane ha por wa ar met. Sa kawi to ba jingpyndonkam ïa ki khyrniang injek. Lane jingpyndonkam ïa ki khyrniang injek shibun ki bru. Kane ju jia ba ha kane kiwa jingpyndonkam ïa ki drugs, lane ju injek ïa ki drugs. Kaba suk to lyngba ka jinghim snam, ka jingïeh snam lane ka blood donation, lane ka blood transfusion, ba ju khot. Kata to, lada jia ïoh ïa ka snam kaba ym khuid, ka snam kaba em ïa u HIV, hei te ko ka jingma ïa i ïoh ïa u HIV. I ki lad ki rukom. Ïoh ïada ïa u HIV, na ka jut snu, kamjooh leh u e jingïarap ïa family planning. Ym toh ka jingshongkha shongman kwah u ban jur. Phi ki thaiñ shane sha Namdong Block. Ka Namdong Block toh kaba em ki border ryngkat ka Assam. Ba bun siah ka rung rung ni ni. Na ka dei ka surok heh ïa phi. Jylla ki ni ki thaw. Pynïoh ki ka poisa, pynïoh khana ki, pynbeit ki, ki dei ki ktien yong ki. Te phi tip phi tu bru em ka kjut. Ïa ka kjut, ym khana wa em ki, te ka kjut. So to ni. Ym khana ki phi nga em HIV. Wan ki phi, ba ong ki phi nga, u pynbiang pyndam ïa ka yung ka sem yong phi, ïa chong wa nga. Te daw ym bit kamte. Ym bit kamte ki pha. Lada bit ki, lada kloi biang kam kite ki jai. I kena lada sih pha, u ïoh ïa HIV. Ba, te te daw, ka jingshongkha shongman em kam pynshong nongrim ïa ka, to ka jingshongkha, kawa em, te ka nongrim bla ïa ka. Ym toh, mynne shongkha ine, hadien shi snem, thuh dewei. Ma, klam ïa ka jingsakhiat ïa ka. Neibhah wa, khamtam ha ka thaiñ Ri Pnar yong i, da ïoh ba, da toh chynrang leh, wa duna tam toh san ngut ki kurim em. Da toh kynthai leh, wa duna san ngut ki kurim em. Ma, i leh u pun ïoh HIV ka dei ka thaiñ Ri Pnar yong i. Neibhah wa ka jingïashongkha yong i, yong i, ka man kawa Ka man kawa sih haduh katta katta. Nangta daw bun kiba ïoh ïa HIV. Ne ka sngi ne shong kurim ma kawi. Da nangta mynta shong suk ni. Dien shi bnai, da ïoh shi bnai wan shnong. Da nangta shi bnai wan shnong, kylleng shnong ki thaw em kurim. Ym tip de ka wan ka khuid, de wan ïoh ka HIV. Nangta daw bun kane ka jot HIV, ha kane ka thaiñ. Nangta daw kwah ban jot ïa phi kan ban shong shnong sñiaw ba. Kiwa da em kurim, kiwa dang, kiwa ïoh kurim, pyrkhat ba, pyrkhat arsien shuwa u shong kurim phi, pyrkhat arsien shuwa u sdang phi, ba ïoh ka sem ïa phi. Neibhah wa i kam ka sorkar, kam ka health department ngi kwah u pynkut pyndam noh ïa u HIV. Kwah de u klam shi klam, kam shnong ïa phi klam shi klam ïa u HIV, klam shi klam ïa u HIV. Lada phi kam ki nongshong shnong ym bin phi snoh ki rang wa i, ym bin phi pyndonkam ïa ki jingïada, ym bin phi u him ïa ki jingïada. Sngewbha lai de ïa check up ïa phi. por u kynkham phi. Test ïa u HIV por u kynkham phi, neibhah sngewthuh phi, haba test phi ïa u HIV por u kynkham, ym toh ba ïada phi ïa lade. Hynrei kynmaw bha ki khon jong phi kiba bun phi. Em ki man mei man da tip kiba em HIV, ym mih ki dawai. Te men ym mih ki dawai, ki khon jong phi da ïoh ki ïa u HIV. Te daw kwah u sngewthuh phi ba ki khon bun la bun bha kiba ïoh ïa u HIV. Ïoh rai ki phi, ym pu tip ki phi la, ym pu tip ki ba hok ka pap la, hynrei jot da kit ki, ha met ïoh ki. Te sngewbha kam ki man bei, man kiba hit jingkhia ïa kane ka kam, test ïa lade, haba ym toh i por ar met la test ïoh tip i. Em ne em ïa u HIV. Kane ka kali ne ka sngi da wan khnang ha kane ka shnong jong phi, kaba u leh ka test ïa u HIV. Sngewbha ki nongshong shnong ba em ni por test ïa lade ha kane ka kali, ïoh phi u tip em ne em ïa u HIV la. Lada em ne ïoh ïoh noh sdang phi dawai. Ba te da te Ka long ïa phi ne, u ïada ïa lade ïa u HIV, ïa u toh u jingkhim snam, jingkhim snam. Hei por u em kam ïa ka snam, li thuh ïa ka blood bank. Ma, ka blood bank toh ka thaw ba pynlang ïa ka snam ba khul. Te kane ka blood bank ka em hei ka Jowai, ha Panaliar, hajan katu ka MCH Hospital. Ma, hajan ka MCH Hospital em kane ka blood bank, ka thaw ba pynlang ïa ka snam ba khul. Ka dang ni te ïa u toh ka jingïapynemkam ïa u jong ka ria, em kam ïa u pynduk pyndam noh ïa u drugs. Ba, hoi u sdang ïa u inject ïa u drugs, hoi u pyrshang u inject ïa u drugs, ïa ba da buh ka jingeh ïa i, da ïoh ïa ki jingkjut bapher bapher. Ym toh u HIV. Ïa u toh u drugs, ka jingkjut hepatitis la em ka, te ni te daw sngewbha kiar na kane ka, u drugs la. Hei u toh u drugs sngewbha ki man bei sngewbha khana ïa ki khon khlur khlur, khamtam ki chynrang ki bym em ruh phi, sngewbha khana ïa ki ba u drugs, man u te u tiar u buh ka jingeh, ym toh ïa u ïa ka ïing sem ka ïa ki, kamjooh leh buh ka jingma ïoh ïa u, ïa u HIV. Ma. Te hei u toh u HIV, kaba long ïa phi, ka thaw test, dkhot ïa ka ICTC, Integrated Counseling and Testing Center, ma. Kane ka Integrated Counseling and Testing Center, man ka thaw ba u leh ïa ki test ïa u HIV, u pynthikna, lane u confirmation test. Kine ki ICTC. Te kine ki ICTC hapoh West Jaintia ïa ngi em ki hynriew tylli. Ma, kawi em ka hapoh Civil Hospital Ialong, kawi em hapoh MCH Panaliar, em ni te kawi em ha Norman Manley Mission Hospital, kamjooh leh Laskein CHC, te kaba jan bha ma phi shane toh Nartiang PHC. Ki ïa ka ju lai thoh dawai na Nartiang. U lai phi. Ynda lai phi ïa em kane ka ICTC ka thaw test ïa u HIV, leh ïa ka test ïa u HIV ïa ka. Ma. Te kamjooh leh kine ki sub center yong i, kiwa em ha ki chnong ki thaw yong i, kitu la baroh da leh. Phi ki hande u wan kynduh shuh yong i ki chnong. Block yong i, ini ka block yong i em ka 40 tylli ki chnong hapoh ini ka block Namdong ki. Te ïa u ong ini kong ko na ni me ni ïoh number ïa phone ïa ki mi da. Ong ki toh Timo Uma Klimon. Atau ni. Ong ki te jingmaya poi Abdul. Men jingmaya te kan poi. Kam ong ki te toh di ïa phone, ïa lai kane, hynrei man em ka jingmaya te poi ka te jingmaya. Na poi te da bi to. Te sngap pyn ba. Man chwa u ring macha. Ju ti di ju he. Ju sa te ju pon chai. Ha jingchnong jingthaw ni. Ado te kan sa te ti bi te pon chai. Kan ni wan. Da roi bru. Leng da pyrthai u bru haduh u tip. Dei ong jingroi u bru. Bor stet ka jingroi, jingkha jingroi u bru. Ong i ha ka ri ong i. Dei leh dei daw jan. Te smat roi u bru leh. U bru wan tu. Lagi ni yak ri. Nga lah u bai. Ha Guwahati, shapoh Dhaka, kylleng wan ar sngi ka por, le sngi shi taïew, kylleng por. Te kam kitei kam shatei thaw. La leit khie hi te, ïoh lok ïa ki wan ni no ni no re. Te man wan ki sha chnong, te uta kurim ki dei. Ïoh lok dum tre chnong man. Hangta ba da em ki dei ki dukan. Ini te ka jan te ye ko roi te ki dei ki dukan. Nga ong ïa i, to sumar ngai sneng ki khun ki kti ïa i. Em u mi wa he, u da lai smat u da lai, nto ni chnong i, ite por ong, kmen ha u khang ka ni mu yong, apa te wa he, oi le mai ma, ong ma do khang ka ni mu yong te, te lai ki bru u, u lai ka leng ka leng, u lai chem ka te wa. Ka ni wan, Te, ba sñiaw sih ong. Lyngba kane ka phone. Kane ka phone ka sih ba. Ïa pait mobile, ïa text kylleng kylleng. Wan ti mit ti man le. Ite poi te ïoh ïa chokha man. Wan ti mit ti bu em khon em ti ti bu kam ka katai ni bu em kjut. Te sñiaw man ha kane te, te hap u sumar ha i, kam i te ki te, kam. Nga sñiaw da bun u te, da bun u klam u te nga. Wi le ngam to u klam slem. Jan, ïoh du di ki, da du ne chi sngi. Kiwa, jingbatai, ïoh kane ka program ne ka sngi. Te sñiaw sih ong kane por wa pait ïoh tu na. Te ka chnong ni kynmaw ha. Te da em na wi wi ki chnong. Te ti di noi dur wa tok sa jai ni te lai su lai sa sa ta ta na ki. Te duma. Te la kata le i ku em ni te ra ni te ku bor ku ka sa yu sa ni wat ki chnong ku ka ni. Tang di ni ki te khublei sa jai mo ni. Janmiet ba suk ba kmen ïa phi baroh kiba ïadon ha kane ka jaka. Ai kane khublei ïa i Chief Guest ngi ba kmen ïa ki ba pynïaid ïa kane ka sure kane ka society. Ïa peit shaphang kata ka jingkupbor ïa ki imlang sahlang ba dei ha Nongshor bad ha Nongkyndong. Ai kane khublei ïa i rangbah shnong, don lang bad ngi mynta ha kane ka janmiet ka ïasah ka jingbatai, ka dei bad ka jingpang HIV AIDS. Te na ka liang jong nga, nga sngewkmen, ngi don ïa u Jisu uba kloi ban ïarap ïa nga ïa phi ban pyllait na kane ka jingma bad jingjynjar. Ïa kane ka janmiet shisien biang, ai khublei lang ïa phi baroh khamtam ban ong ka advance Christmas. Te kane kan soi ban ïa mih jingmut bad phi ka long shaphang ka Christmas, mo. Kane ka message ïa dei ba Christmas. Nyngkong nyngshah eh lehse la ong ba ka aïom Christmas ka dei ka aïom jong ka jingkmen, ka aïom jong ka jingsuk hangne ha sla pyrthei. Te la ngin phai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka story lyngkot jong kane ka jingrakhe jong ngi ïa ka Christmas. La ong ba naduh ka snem, ka spah snem kaba saw, la pynbun ryntih ïa kane ka 25 tarik jong December, kata ka dei snem 336, la rakhe na kata ka snem ter ter haduh mynta mynne ïa ka sngi Christmas, kata ka sngi 25 tarik. Naduh katai ka snem 336, la rakhe ha ka nongbah Rom, ba dei ha ka shnong lane ha ka ri Italy. Ha ka por ba u Syiem Constantine jong ka hima Rom u long u patsha. Te la ong ba lehse kane ka jingrakhe ïa ka aïom Christmas ka la ju long hi mynshuwa, tang ba kam ïaid ryntih, hynrei ka long teng teng ki leh, teng teng ki sangeh. Te la ong naduh kata ka snem 336, 25 tarik u la pura, ong ba ka ïaid ter ter haduh mynta mynne. Hynrei kane ban ong, wat kane ka jingrakhe ïa ka Christmas ruh na ka daw ba hapoh Rom, ngi tip ba ka Rom ka dei ka shnong jong ki Jentil. Ïa kane ka aïom Christmas, ba ma ki ki leh burom, ki pynïasnoh bad kata ka jingngeit Jentil jong ki. Ban ong ba ki ainguh ïa uta u met bneng Saturn, lane Saturnalia ki ong, ha kajuh ka por ïa u Laus Invictus, lane ka sngi, ma ki ong, ïa kane ka Christmas la pynïasnoh lang bad kata ka sngi. Ka sngi ka dei ka jingshai jong ka pyrthei. La ong ba kane ka dei kata ka jingleh burom ba sdang na ka hima ruh. Naduh ka snem 336. Haba ïadei bad ka jingim mynsiem ka jong ngi, la ong ba ha kane ka aïom Christmas ngi dei ban pynleit jingmut ïa ka hapdeng, mynta ka ong ka dei. Ha kane ka Christmas ngi pynleit jingmut ba kumno U Blei na ka jingïeit jong u ïa u khun bynriew u la kloi ban phah ïa la u jong u khun ba marwei ban wan sha kane ka sla pyrthei. Te kata ka dei ka jingrakhe jong ngi ban kynmaw ba U Jisu u wan long briew. Balei u wan long briew? Namar U Blei u ïeit ïa ka pyrthei. U kwah ba u khun bynriew un kynmaw ïa la u jong u nongthaw. Te ngi ba dei kum ki Khristan ha kane ka mynsiem jong ngi, wat ka pyrthei baroh kawei, la ngi long ki Khristan, kum ki Khristan, kynmaw ïa ka rakhe burom ïa kane ka 20 tarik kum ka sngi Christmas. Hynrei ngi ba dei kita ki Khristan, ka holiday ki long bud ïa U Jisu, ngi dei ban kynmaw ba ka aïom Christmas ngi dei ban puson ïa ka jingim ka jong U Jisu, ïa ka jinghikai ka jong U Jisu ba ïadei bad ka jingïeit, ka jingmap bad ka jingisynei. Haba ngi phai na ka Jingthoh Bakhuid la ong ba la shem na ka Gospel jong u Lukas, lynnong ba 13, ka dkhot ba 34, 35, hangto ka kren shai ba ong ba, ïeit iwei ïa iwei pat. Kata ka dei ka khubor kaba U Jisu u kwah ïa nga bad phi iwei pa iwei ha ka aïom Christmas, ba ngin long ki briew kiba don da ka jingïeit, ba ngin long ki briew kiba tei ïa ka imlang ka sahlang da ka jingïeit. Te ha kajuh ka por ba ngin lah ban ïeit, u ong U Jisu, map ïa ki nongshun. Hangto ngin shem ba u kren ha ka por ba u dang sdien halor ka diengphna, ngin shem na Gospel katkum u Lukas, ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 34. Lynnong ba 23, ka dkhot 34. Hangto ngin shem ong, u kordor ïa phi, khublei shibun.